Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barop nampak ya ka batisi TV mengipiang subhai pi Syaki Khubor kimat. Nikon syam ya pa Syaki Khubor nak lagi bentar jong ka Jylla. Ki nong trei jong ka Maumulu Chera Cement Limited. Kabadan haka kunhun jong ka MCCL Employees Union kilapan pau ya ka jings ngaukia. Namar hadu mentaru ka sorkar kampat siulut ya ka VRS ka jongki. Ban kadang sa ka jing siu ka bakhado dani ka last installment. Ki noyalam jong ka khasi jaintia Government Contractor and Supplier Association haka hendriutri Jymmang aja punriu kilai kendu ya menteri ka sorkar Jylla ubakami ya ka tanat PHE Marquis and Marak banyakran halor ka jing bempelai ka sorkar pedeng ya ka pisa bala pentrei ya ka skim Jal Jeevan Mission. Kikur nombri ki basyong ki basa hapok ka ra nyong se ka bahap hapok ka hima so yong kilai kenduk kerki ha kan riu trik Jymmang asa pun riu ha ka shnong lai nyong se bar kila kentu ya ka tanat PHE jong ka sorkar Jylla bakam de satyaban pediang ya ka jaka jong ka kur ya ka bala kenno ba ya ka ni ka kam la shurai don bor marwei tang da uling do ka ra nyong se uba khwan nong bri bat katu ka ningut klem da a jingtep bat ka jing manjur jong ka kur nong bri. Ka senjuk kirang bashnong riboy district hakan ritri Jymmang aja punriu kelapin singau hau menturang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ba unshim khia ya ka jing balama daki pat ba ki basa ha block 2 na ka jingkentur put jong ka sorkar Assam ka jingshna ya ka college sorkar Hanongpo ka rehabilitation center jong ka sorkar ban Sumar ya ki bakrni ha ka jingdi buat ka yau na ka benta ki snyang bat bante la kam ya ka dor ka mur ban kershan ru ya ki nong ri snyang ka them riboy. Bantai ya ka office rekam ka senjuk hayau maulong ban pinklan bat ban pinbun ya ki nong tre jong ka tanat MEECL na marka jinglip boarding bakha kha bat kiwei. Ka seng Congress kala pinpa ba ka menjur lang ya ka jing a jikentho da ka committee halor ka state reservation policy hadin bakala IT ya ka kai phot ka basaw hajar sala shaka sorkar Jylla. Ka sorkar ka thung ya ka committee halor ka state reservation policy hadin baklami ka jingdawa na ki patba ban pinkalano ya ka bha thungkam kabala san postam hapdeng ki khasi ki jantia bat ki garu. Ha ka General Executive Council jong ka seng Nationalist People's Party kabala long menta ka sngi ha State Central Library u president barang ba du jong ka NPP konrat kongkal sangma ulapin benapai ba u Dr. DRL lingdo nonglai udi kurtong jong ka seng NPP na ka benta ka election shiteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency. Ka NPP kalap yang buram ru yo Dr. nonglai ba unlong kumurkhot ba pura jong ka seng NPP. Ki pulit kilabat yaki kali bat ki arshaka ki bashnahi yaki number plate bat ki bemshim la penankam da ki number plate ki bayo na DTO. Ki pulit kilabat yaki ni ki kali bat ki arshaka haril bong point bat adan kuna yaki ni baro ki bashaban. Ki khun ki hajar jong ka hima sora kilawan poi Shillong bakin ya dakkazat nadu na umshirpi ter bandit district council bat klara aru ya ka plakat kabadan ya ka jingtho bandawa na ka district council ban ai sanat no ya usiem uba ka hima kala jiet kata upa iem marab dors iem harian shikan tatam baklai lum hapla jong ka district council ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala khot yakran yaki nong yalam jong ki kli nong sanshan jong ka hima sora. Ka ni ka jingkhot ka dei hadin bagi pat ba kilai hala kilai perta ban penrem ya ka district council ka bimshim la ai sanat yo sim uba ka hima kala jiet upa iem maram dors iem usembut menterang ba ka Jylla uba press tunten song ula kentu ya kino ki brio ki bayo pediang ya ki shithi dawa pisa na ka sengking atyar balasha ken bean ka Neutral National Liberation Council ani ka HNLC ba ki dei ban wan shakamat ban pentip shaka sarkar ban ujor ru da ka ejaha. Ka sorkar Jylla kadang up ya ka rai na ka ying bishan Meghalaya High Court hadin ba kala tunjuk ya ka rai jong ka kashari ka ba ajamin ya ka Sonam Raghuvanshi ka bala syakem ban dang don menta ha along halor ka jingkenok don keti ban dekat Khubor ya ka jing im jong ulok shongka da ka jing ya sela bat ubai jong ka uraj kushwaha bat ki laingut ki parlok jong u. Usembut menterang ba jong ka Jylla ba president song ulo ong ba kan shimpor tang live host ngi ya ki no hikai school ban letlum ya ka khana samari andala high school kata la kumnu saw hadu santli ki yeng ha ka shisngi
Haga jinga krem kala Pyrthei Khubor haga nyautri Jymmang aza pun riu ba prestun ulo ongru baga sarkar kala penbiang ru ya ka bainong ban siu shaki nong hikai ki basha benshet ban lum ya ka khana samari. Usembut majorang ba Jylla ubakmi yakatna District Council Affairs uba prestun tensong ulo ong ba kan long ka babakla shikat de e lada ka board jong ka District Council kan yat persha ya ka rai jong ka executive dorbar jong ka nukunu ka hima ka ilaka la nikarai. Mentapat nya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Kilami ki jingkentho san Pyrthei ki bajur halor ka jingai jingkershan jong ka seng Congress ya ka Tamilaga Vetri Kazagam hadien ka election sha ka ying dorbar thawan ha Tamil Nadu. U nongalam jong ka Congress Legislature Party ubaderu MLA jong kanika Jylla US Rajesh Kumar ha ka si palai ula pingsan. Daka baong baka party kala shim ya kanika rai ban yada bat ban khanglat ikibor ki banabar ban yobor ha ka Jylla. Umajarang ba do kari Narendra Modi ula ai ki song jing ai ngobha brajit kerpang ki ba pinpau ya ka jinglong tendrai ki ba ruspa jong kari sha u president ka Vietnam u tolam ha ka jingwan jungo jong u ka balai sngi sha India. Ka jingpen he ya ka kunhun menteri ka beningkong jong ka Bihar ka balayalam da Samrat Chowdhury kala long ha ka sngi palai ha Gandhi Medan ha ka ba barok ki menteri bathamai kila bam smai ha ka jingalang bala sakhilang da umajarang ba do kari Narendra Modi u menteri ka tanat kampo yim Amit Shah bat menteri ka tanat yadari u Rajnath Singh. Ka Enforcement Directorate ha ka sngi palai kala pelong ya ka jingkhendra ya ka wei ka yeng mala ka badan hajan karar ha Mohali District jong ka Jylla Punjab ha ka balai thu ba artli ki pla bala kam ba ki dei ki bala thep ya ka pisa la pada na ka wei ka mala ka ba khandai jong ka yeng mala ka por ba pelong ya ka jingkhendra la ya thu ki he sarkar. Ka Election Commission of India ha ka sngi palai kala penmi ya ka hukum ban wengno ya ka Model Code of Conduct hadin balakut ka jingpelong ya ka election sha ka yingdor bar thawan jong usnem arata pun riu ha ka Jylla Assam Kerala Tamil Nadu ha West Bengal bat ha ka Union Territory jong ka Puducherry. U President jong ka Tamilaga Vetri Kazagam uba Shajir Ru ban Shimti kum menteri rang ba ka Tamil Nadu u si Joseph Vijay ha ka sngi palai ula yakendo yaulat ka Jylla u Rajendra Vishwanath Artikar Haluk Bhavan ban peni ya ka jingbun pa bat ban thawru ya ka sarkar ka bathamai. Ka jingkhendra jong ka Enforcement Directorate ha ki babun tili ki chaka ha Mohali ba Chandigarh ha ka sngi palai kala penmi ya ka jingkentho san Pyrthei ha Punjab ha ka baw nongalam jong Kylleng Persha u Pratap Singh Bajwa ba nongalam jong ka Shrino Mani Singha Akila Singdal u Bikram Singh gila keno ba ka sarkar balayalam da ka Army Party ka don kti sop ha ka jersey bam sap ha ka Jylla. Ha ka jingra ke ya ka jingdap system jong ka Operation Sindur ki he shipai jong ka Re India kila lumlang ha South Western Command ha Jaipur ha ka sngi palai bat kila ai ru ya ka Khubor ka bating e persha ye kam le no da ka ba pinbena ba ka Operation Sindur kadang dai tang ka jing sedang ban pin i ya ka buit ya khun ka bathamai. Mentapan ya phai shi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kadba ka jingpang polio kadang beteng ban bu jingma ya ka koi ka khia Pakistan. Dangshen ki santali ki noksa ki balum ha Karachi la shem bakilangat ha ka ni ka jingpang. Lai thu kla Pyrthei Khubor jong ka thal da ka bakdo ya u he officer jong ka tanat ka koi ka khia. Ka Bangladesh kala hiar sha ka kadan ka ba shispa sanpua na ka shispa prapotli kiri ha ka araja apun rew World Press Freedom Index ha ka ba ka jingpin shitam ben ni kila Pyrthei Khubor hadin ka jingkhlem no ka jingsan sha jong ka Sheikh Hasina kala bandon ya ka jingta ha ka liang ka yo ka kot ong ka Khubor. Ki shipai jong ka United States kila ther kuli bat ban khanglat ya ka we ka chat kit umpnyang ka badon ya ka lama jong ka Iran kat ba karang thmu ban let shaka kat liang ka badon ha Iran ong ka US Central Command ha ka Rinsan X. Ka US Consumer Product Safety Commission kala sedang ya ka jingkhendra ha barok ka we ka ri halor ka jing tho thok bat ka jing penshisha bala shu tho bean ya ki bala keno bala penankam ban pendrung ya ki mar bashir khai ki bala shna dakiri ki bana bar shikilong ying long sam jongkari America. Ka Ministry of Foreign Affairs jong ka Russia kala pentip ba kala pha ya ka jingtho shaboro kitnat kambari bar ki kenhun ki bala yo jing itho da ka tanat da ka bakantu ki ban pentikana ba ka jingpin kriya no ya ki nong tre na ka nong ba Kiev jong ka Ukraine.
Hakamid hapreng jongkan riu banyau tarik Jymmang kisipai India kila pelong ya ke operation sendur berpenpai Kylleng ya ka jingher thma jong kila no hapahalgam hakaba bungut ki museum ki balui kila due ya la ka jong jingim kini ka operation kala penpra ya kitem bakongsan jong kila no ka badan ha Pakistan occupied Kashmir ani ka POK bat ha Pakistan Tikitu kilang Khubor hakimat mentasi kublai